Hato phi long kiba laitluid? Ngim pat long kiba laitluid. Lada phi ong ngim pat long kiba laitluid, ne phi ong ngam pat long uba laitluid, ngam pat long kaba laitluid, kaei ka daw ba phim pat long laitluid? Lada phi jubab, ngam pat long kaba laitluid, ne ngam pat long uba laitluid, kaei ka daw haduh mynta ha ka jingim jong phi phim pat long ba laitluid? Kaei ka daw? Ka bor aïu kaba theh mraw ïa phi ha ka jingim jong phi? Ka ktien U Blei ka ong kumno? Lada phi jubab ïa nga mynta, phim pat long ba laitluid. Lada phi jubab ïa nga, ngam pat long ba laitluid, te ngan kylli ïa phi, balei phim pat long laitluid? Ïa ka jingsngap jar jong phi ka long ka dak, ka shin ba phi don kaei re kaei kaba theh mraw ïa phi ha ka jingim ka jong phi. Mynta, kumno ngi lah ban long kiba laitluid? Mano ba lah ban pyllaitluid ïa ngi? Ka bor aïu kaba lah ban pyllaitluid ïa ngi na ka jingtheh mraw? Hato ka bor synshar jong kane ka pyrthei ka lah ban pyllaitluid ïa ngi? Hato ki briew ki lah ban pyllaitluid ïa ngi? Hato ka spah ka lah ban pyllaitluid ïa ngi? Hato ka jingnang jingstad ka lah ban pyllaitluid ïa ngi? Lada phi ong ka jingnang jingstad ka pyllaitluid ïa ngi, ngi lah ban ïohi bun ki briew kiba ngop ha ki tension, bun ki briew kiba ngop ha ka depression, ka jingsngewsih kaba palat, bun ki briew kiba khuslai, ki long ki briew kiba stad. Bun ki briew kiba sngew kynrong kynram ha ka jingim jong ki, ki long ki briew kiba shong ha ki kyrdan. Kaba mut, ka jingnang jingstad kam ju pyllaitluid ïa ngi. Lada phi ong hooid ka jingnang jingstad ka pyllaitluid ïa ngi, peit ïa ka nuksa jong ki khun samla jong kane ka juk kaba mynta. La jan long man la ki ïing ka sem ki don ki khun samla ki la dep pule. Ki pule. Lehse don kiba poi haduh klas 10, don kiba poi haduh klas 12, don kiba poi haduh BA, MA, MSc, PhD. Bad kiba la dep pule bun ki kynja training. Hynrei lada ngi peit ïa ka jingim jong ki, ngi lah ban ïohi ki dei ma ki kiba ngop ha bun jait ki jingjynjar. Ym dei namar ba ka jingjynjar ka wan tyllep ïa ki, hynrei ïa ka jingnang jingstad jong ki ka ïalam pynban ïa ki sha ka jingjot, sha ka jingsngewsih, sha ki kam awria. Bad mynta bun ki khun samla jong kane ka juk kaba mynta ki sngewsih, ki khuslai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Lada phi ong ka spah ka pyllaitluid ïa phi, ngi lah ban ïohi ki briew ki bym ju ïohthiah namar ka jingkhuslai ka spah. Ka spah ka pynkhuslai pynban ïa ki briew. Kiba duna ka spah ki khuslai namar ki khuslai kumno ki lah ban pynroi ka spah. kiba pahuh ïa ka spah, ki khuslai kumno kin ïada ïa ka spah jong ki bad kumno ban pynroi ïa ka spah jong ki. Ka jinglong jong kine baroh ka long jingkhuslai. Kim ju ïohthiah jai jai. Bun ki briew kim nang ban ïohthiah por miet. Bun ki bariewspah ban ïohthiah khyndiat por miet, ki shaniah ïa ka kiad, ki shaniah ïa ka duma, ki shaniah ïa ki kuli, dawai kuli, kiba shaniah ïa ka mobile phone. Don ki khynnah samla ki shaniah ïa ka mobile phone ban ïohthiah khyndiat. Lada kim don mobile phone ha ka kti jong ki, kim ju ïohthiah. Haduh ban da ïohthiah ki peit shi peit, ka mobile phone ka pynïohthiah ïa ki. Ne ka jingrwai kaba ki tem. Lehse ki buh ïa ka jingrwai ha ka shkor, ne da ka Bluetooth ki tem, haduh ban da ïohthiah ki sngap shi sngap jingrwai. Ki ong khlem ka jingrwai kin ym ïohthiah. Kaba mut, nga kwah ban kylli, kum kine ki briew, hato ki long kiba laitluid? Hato ki long kiba laitluid? Phi ong kumno? Haba la riewspah ki ong, ngi don na dong sha dong pahuh pahai, ngim duna ei ei. Hato ki long kiba laitluid? Ko hynmen ko para, lada phi lah ban mutdur kano kano ka kynja tiar, kynja jingstad, kynja jingtip jong kane ka pyrthei, hato kita kiei kiei baroh ka long ka jinglaitluid? Lehse don napdeng jong phi ba shong hangne ki pyrkhat ka jingbhabriew kan pynlong ïa phi kaba laitluid. Ne ka jingkoit jingkhiah ka pynlong ïa phi laitluid. Hato ka jingkoit jingkhiah ka pynlong ïa phi kaba laitluid? Lada ka jingbhabriew ka pynlong ïa phi laitluid, ne ka ïalam ïa phi sha ka jingkmen, ngi lah ban ïohi sawdong jong ngi, ki dei ki kynthei bhabriew kiba la shong lok bad u briew bhabriew, ki la pynkhlad ïa ka jingïadei jong ki. Ngi shu mutdur haba ki wan ïam ki kynthei bhabriew, Phadar, ngim suk mynsiem shuh ha ïing. U lok u la leit bad u kawei pat ka kynthei, nga peit ïa ki bad nga mutdur. Kat kane ka jingbhabriew, hynrei kaei kaba uta u lok u la wad? Kaba mut, ka jingbhabriew kam ju pynlaitluid ïa ngi. Lehse don kiba shong hangne ki pyrkhat, lehse ki khun samla, nga long bhabriew tam. Nangta phi mutdur, ngan ïoh u lok u bhabriew tam. Nangta ngin shong lok, nangta ngin shong junom ha ka jingkmen kumne. Phi dang shu phohsniew. Phi dang shu phohsniew, namar balei? Katkum ka jingïohi sawdong jong ngi, ïa ka jingbhabriew kam ju pynskhem ïa ki ïing ka sem. Pynban ka jingbhabriew ka pynjot kloi ïa ki ïing ka sem jong ngi. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Kaba mut, beauty, money, knowledge is not the criteria to have a stable life. Ka jingbhabriew, ka spah, ka jingnang jingstad, kam dei kata ka ingredient, kata, kam dei kata ka jinglong kaba teh ïa ka longïing longsem ne ka jingim briew. Mynjur ne khlem mynjur? Lada phim mynjur ruh, phi hap ban mynjur. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Namar kum kine kiei kiei baroh ka pynjot ïa ka jingim jong ki briew. Hana ki ong ki long kiba laitluid. Lehse u khun samla ne ka khun samla ki la duwai shitrhem bad ki la ïoh ïa u samla ne ka samla kaba u pyrkhat ne ka pyrkhat ba long ka samla jong ka jingim. Ynda la ïoh pat shi snem ar snem, ka mih ïa ka jingkhuri khuda. Lehse u lok un sdang ban dih kiad, ka lok kan sdang ban wad uwei pat, ne kin sdang ban pynkulmar ha ïing ka sem, bad ka jingim jong ki ka kylla long ka jaka ïaleh thma. Kim pat don jinglaitluid ei ei. Ko hynmen ko para, haba long kumne, mano ba lah ban pyllait ïa ngi? Kaei kata ka bor kaba lah ban wanrah ha ngi ïa ka jinglaitluid, ïa ka jingkyrmen ha ka jingim jong ngi? Kiba shong hangne, kiba dih biri, ne kiba dih kiad, kiba bam kwai, kiba dih drug, kiba peit ïa ka video ba sniew, lehse pornography. Nga kwah ban kylli ïa phi, hato kita ki jingleh jong phi baroh ka pyllait ïa phi? Phi sngew laitluid? Haba phi bam shi kyntien ar kyntien kwai, phi sngew laitluid? Hynrei phin ong, lehse phi ong hooid. Ta ka jingkylli jong nga, balei phi bam, balei phi dih kumne, balei phi peit ïa kane, ka daw ka long phim pat long ba laitluid. Phim pat don ka bor ban rai thymmai na ka bynta ka jingim jong phi. Phim pat don ka bor kaba pynlong ïa phi ba laitluid. Pynban phi la ngop shi ngop ha ka jingawria kaba bun jait. Ka dei ne ym dei? Uta uba dih duma, u dih namar u long uba laitluid? Jubab. Namar ba ngi wad ïa ka lynti kaba pyllait ïa ngi, ngi pyrshang kane katai, hynrei ka duk ka duwai ngi sngewsih pynban. Lehse ïa ki briew ki ong, naduh ka por nga shong bad uta u briew, kata ka briew, ngam don jingkyrmen khyndiat ruh, nga sngewsih palat. Dei na kata ka daw nga la sdang ban leh kumne. Nga kwah ban kylli ïa phi, ynda phi la sdang ban leh kumne, hato phi la sngew laitluid? Kylli ïa ki briew kiba la ïehnoh ïa ka lok ha kaba u la ïathoh ban leit wad kawei pat ka kynthei. Un sdang ban ong kumno, namar ngam don jingsuk khyndiat ruh naduh ka por nga la shong bad ka, bad nga la wad jingsuk. Mynta nga kwah ban kylli ïa kum kita ki briew, mynta phi la lap ne em jingsuk? Mynta phi la lap ne em jingsuk? Mynta phi la lap ne em jingkyrmen? Ynda phi la leh kumne, phin jubab kumno? Jubab kumno? Ngam tharai kin jubab, hooid, naduh ka por nga la leh kumne, ïa ka jingrai jong nga ka la pyllait ïa nga, ka la pynkyrmen ïa nga, ka la wanrah jingsuk ha ka jingim jong nga, ka la wanrah jingkyrkhu ha ka jingim jong nga, ka la wanrah jingkyrkhu ha ka ïing ka sem jong nga. Hato un ong kumne? Ngi lah ban ïohi ko hynmen ko para, naduh ka por ngi la rai bakla, ngi la shim ïa kata ka jingrai ban leh kano kano ka kam habar ka jinglaitluid kaba U Blei u tyrwa, kata ka long ka khyllipmat. Phi la sdang ban sngewsih, phi la sdang ban sngew jynjar, phi la sdang ban sngew kordit. Hynrei mynta ngi pyrshang ban tep, ngi pyrshang ban buri, ngi pyrshang ban sop dawai halor kita ki jingmong kaba la sdang ban jia namar ka jingïaid bakla jong ngi. Bun na pdeng jong ngi kiba shong hangne mynta ki long kiba sop dawai ha kita ki jingmong. Ki pyrshang ban sop dawai. Dawai mynta ka la ban long u Jisu Khrist. Bun na pdeng jong ngi kiba wan shane mynta ka sngi ki wad ïa ka dawai, ba nga kwah ban sop ïa ka dawai halor kane ka jingmong kaba la bit ïa nga. Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Haleluya. Ka dei ne ym dei? Ka dei ne em? Bun na pdeng jong phi ba shong hangne phi kit ïa ka jingmong kaba kiar. Ka daw ka long phim pat long ba laitluid. Phim pat long ba laitluid. Phi kwah ban laitluid ne em? Phi kwah ne em ban laitluid? Ban laitluid ngi hap ban leh aïu? Ban laitluid ngi hap ban leh aïu? U Jisu u ong kumno shaphang ka jinglaitluid? U Jisu u ong, phin sa tip ïa ka jingshisha, bad ka jingshisha kan pynlong ïa phi kiba laitluid. Phin sa tip ïa ka jingshisha, bad ka jingshisha kan pynlong ïa phi kiba laitluid. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïoannis 8:32. Phin sa tip ïa ka jingshisha, bad ka jingshisha kan pynlong ïa phi kiba laitluid. Mynta, ko hynmen ko para, ko khun samla kynthei bad shynrang, ko long ko mei long ko pa, haduh katno phi tip ïa ka jingshisha ha ka jingim ka jong phi? Haduh katno phi ïeit ïa ka jingshisha ha ka jingim ka jong phi? Phin sa tip ïa ka jingshisha. Haba U Jisu u la ong ba phin tip ïa ka jingshisha, ngi hap ban wad, nangno ngin shem ïa ka jingshisha? What is truth? Kaei ka jingshisha? Mano ba kylli kaei ka jingshisha? U Pilatus u la kylli, kaei ka jingshisha? Lada ngi peit ïa ka gospel jong u Ïoannis 18:38, 37, 38, ngin sa ïohi ïa ka jingïakren jong u Pilatus bad U Jisu. Ha ka por U Jisu u ïeng ha khmat jong u kum u koidi. Bad u Pilatus u la kylli bniah na U Jisu shaphang ka jinglong jong u. Bad u Pilatus u la kylli, quid est veritas? Quid est veritas? Mut aïu? Quid est veritas? Quid est veritas? Kaei ka jingshisha? Latin. Kawei ka kyntien. Ong baroh. Quid est veritas? Kylli. Ong jam baroh. Quid est veritas? Mut aïu? Kaei ka jingshisha? Lada ngi peit ïa ka jingmut jong kane ka jingkylli, ngi lah ban ïohi ha ka por aïu u la kylli ïa kane. Nga lah ban pule na ka bynta jong phi, na kata ka bynta jong ka gospel jong u Ïoannis, kato katno ngut, lada phi kwah ban shim Baibl ruh phi lah ban peit. Na ka 18:30. 37 bad 38. Kumta u Pilatus u la kylli ïa u, te me long u syiem? U Jisu u la jubab, hooid, kaba phi ong ka dei. Nga long u syiem. Na ka bynta kane la kha ïa nga. Na ka bynta kane la kha ïa nga. Na ka bynta kane nga la wan sha ka pyrthei. Hato me long u syiem? U Jisu u la ong kumno? Hooid, nga dei u syiem. Ba nangta u Jisu u dang bynrap, u dang jubab, na ka bynta ba long syiem nga la wan ha kane ka pyrthei, na ka bynta ba long syiem la kha ïa nga. To mynta, shaphang ka jingkha jong u Khrist, shaphang ka jingwan long doh long snam jong u Jisu Khrist, ka long na ka bynta kaei? Balei u Jisu u la long doh long snam? Balei u Jisu u la wan sha kane ka pyrthei? Balei aïu? Balei aïu? Balei aïu? Phi ïohi ne kumno? Nga la pule aïu na ka ktien U Trai mynta? Balei aïu u Jisu u la wan sha kane ka pyrthei? Balei aïu la kha ïa u Jisu? Ban long? Ong jam? Wat nym ïohi ïa. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ban long u syiem. Kane ka jinghikai ka long kam kiar, hynrei phi dei ban sngap bha. Kito kiba wan tang na ka bynta ka jingkoit jingkiar phi lah ban ïohi ïa, noh sngi ngi don ka jingduwai pynkoit. Kito kiba kwah ban pynim ïa ka mynsiem, sngap bha. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. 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 Namar teng teng haba wan convention, ka Bible convention, ki briew ki peit baje, katno baje jingduwai pynkoit, Father? Katno baje jingduwai pynkoit, Father? Katno baje jingduwai kyrpang, Father? Tang kato ki da kwah. Sngewthuh ne em? Tang kito kato ki la kwah. Tang kum kine ki briew, phin ym sngew myntoi ïa ka jingïalap jong nga. Ïaroh ïa U Trai. Tang kiba wan ban sngap ïa U Trai, ban pynim ïa lade, ban long kiba laitluid, sngap bha. Te mynta, ka ktien U Blei ka ong, U Jisu u la wan sha kane ka pyrthei, la kha ïa U Jisu ban long syiem. Nangta pat, u la ong shuh shuh, ban ïeng sakhi na ka bynta ka jingshisha. Balei aïu? Ban ïeng sakhi na ka bynta ka jingshisha. Te mynta, mynta, ngi hap ban jubab. U Jisu u long aïu? U syiem. U la wan leh aïu? U la wan ban sakhi ïa ka jingshisha. Kaba mut, shuwa ka jingwan jong U Jisu, ka pyrthei ka dap da kaei? Shuwa ka jingwan jong U Jisu, ka pyrthei ka dap da kaei? Lada phi don jabieng khyndiat treikam, phin treikam ïa ka jabieng jong phi. U Jisu u la wan ban ïeng na ka bynta ka jingshisha. La kha ïa u ban ïeng na ka bynta ka jingshisha. La phah ïa u na ka bynta ka jingshisha. Te kaba mut shuwa ka jingwan jong U Jisu, ka long kumno ïa ka jinglong jong ka pyrthei? Ki briew kim pat don jingshisha, ne kim pat sngewthuh ïa ka jingshisha. Shuwa ka jingwan jong U Jisu, shuwa yn kha ïa U Jisu, ki briew kim pat don dur kdar shaphang ka jingshisha. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Mynta phi hap ban sngewthuh. U Pilatus u la kylli, hato me long u syiem? U la ong, u long syiem. Te mynta ka don ka jingïapher na ki nongsynshar shuwa ïa u Jisu, nongsynshar ha ka por u Jisu, na ka jinglong jong u Jisu. Ki nongsynshar ha ka por jong u Jisu kim pat ïeng na ka bynta ka, ong jam baroh, jingshisha. Ki nongsynshar shuwa ïa u Jisu ruh kim pat ïeng na ka bynta ka jingshisha. Ki nongsynshar ba mynta jong ngi ruh kim ju ïeng na ka bynta ka jingshisha. Wat hadien ka jingwan jong u Jisu, ïa ki khun jong kane ka pyrthei kim pat sngewthuh kaei ka jingshisha. Ïa ki khun jong kane ka pyrthei kim ju ïeng sakhi na ka bynta ka jingshisha. Mynta ïano U Trai u khot ban ïeng sakhi na ka bynta ka jingshisha? Ïano U Trai u khot ban ïeng na ka bynta ka jingshisha? Ïano? Ïano U Trai u khot ban ïeng na ka bynta ka jingshisha? Jubab. Ïano U Trai u khot ban ïeng na ka bynta ka jingshisha mynta? Ong jam. Ïa ngi. Lada U Trai u khot ïa ngi ban ïeng na ka bynta ka jingshisha, uno uno u briew u ïeng na ka bynta ka jingshisha, u ïeng sakhi na ka bynta ka jingshisha, u don ha u, ka don ha u ïa ka bor ban pynlait luid. Sngewthuh? Sngewthuh ne khlem sngewthuh? Bun na pdeng jong phi phim sngewthuh, namar phi peit ïa ki briew ba ïaid kane kyntai. Sngewthuh? Lada phi kwah ban sngewthuh, sngap bha, pynshong bha. Lada phi peit mano ba wan, mano ba leit, phin ym sngewthuh. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. U Trai u jied ïa nga ïa phi ban ïeng sakhi na ka bynta ka jingshisha. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Mynta u Jisu u ong, nga long u syiem, la kha ïa nga, la phah ïa nga ban ïeng sakhi na ka bynta ka jingshisha. U ïeng sakhi. U ïeng sakhi. Da ka ktien jong u ïeng sakhi. Mynta katba nga ïalap sha phi ïa ka ktien U Trai, ka ktien kaba nga ïalap ka ïeng sakhi ba u Jisu u la wan ban pynlait luid ïa ngi. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. Haleluia. Nangta u Jisu u la bynrap shuh shuh, peit biang kito kiba don Baibl. Ka ktien U Blei ka ong kumno? Ban ïeng sakhi ïa ka jingshisha, jar uba ïeit ïa ka jingshisha, u shahshkor ïa ki ktien jong nga. Kaei ka jinglong kaba ngi dei ban don lada ngi ïeng sakhi na ka bynta ka jingshisha? Kaei ka jinglong kaba ma ngi ngi dei ban don lada ngi ïeng sakhi na ka bynta ka jingshisha? Ngi dei ban leh kumno? Ngi dei ban, ong jam, ngi dei ban shahshkor ïa ka ktien jong u Jisu. Khlem shahshkor ïa ka ktien jong U Trai, ngim lah ban ïeng sakhi na ka bynta ka jingshisha. Ngeit ne em ïa kane? Ngeit. Ngeit malu mala. Phi la ngeit bha? Ngeit bha ne ngeit malu mala? Ngeit bha, very good. Te lada phi ngeit bha, khlem shahshkor ïa ka ktien U Trai, phim lah ban ïeng sakhi na ka bynta ka jingshisha. Lada ma nga bad ma phi ngim treh ban ïeng sakhi na ka bynta ka jingshisha, ngin ym long kiba laitluid. Mynta phi sngewthuh ka daw balei ka ïing ka sem jong ngi ka ïaid kynrum kynram? Ka daw ba tynrai jong ka jingjot jong ka ïing ka sem ka long aïu? Ka long aïu? Ngim ju shahshkor ïa ka ktien jong u Jisu. Pynban ngi shahshkor ïa no? Pynban ngi shahshkor ïa no? Jubab, ngi shahshkor ïa ka jingsawa jong ka surok suid bymman. Haba ngi don jingïapait ha ïing ka sem, mano ba pynpait ïa ka suk ka saiñ jong ka ïing ka sem? U bymman. Ha kum kino ki jait ka ïing ka sem u bymman u rung? Ha ki ïing ka sem bym trei ban shahshkor ïa ka ktien jong u Jisu. Ïaroh ïa u Trai. Ïaroh ïa u Trai. Ïaroh ïa u Trai. Bun ki ïing ka sem jong ki khun Khasi mynta, lada nga kylli, katno tylli ki ïing ka sem ki don ka jingmlien ban pule ka ktien u Trai man ka sngi? Katno ngut ki ri shimet ba shong hangne ki pule ïa ka ktien u Trai man ka sngi? Ïasngew ka jingkylli jong nga. Sngewthuh ïa ka jingkylli jong nga. Ka beit ne em? Beit. Te lehse nga duna ka ktien, lehse phim pat sngewthuh. Ha katno tylli ki ïing ka sem phi shait pule ïa ka ktien u Trai, phi shahshkor ïa ka ktien u Trai? Katno ngut ki ri shimet hangne ki pule ïa ka ktien u Trai? Ka lah ban don jingïapher na ki ïing ka sem ba pule bad puson ïa ka ktien u Trai, na ki ïing ka sem bym ju pule bad puson ïa ka ktien u Trai. Ka lah ban don. Ka dei ban don. Lada kane ka ktien ka long na ka shyntur jong u Jisu, ka dei ban don jingïapher ha kum kita ki ïing ka sem. Mynjur ne ka la mynjur? Mynjur ne em? Lada phim mynjur, ngan pynmynjur ïa phi. Namar ka ktien u Trai kane. U Jisu u ong, u shahshkor ïa ka ktien jong nga. Uta uba ïeit ïa ka jingshisha, u shahshkor ïa ka ktien jong nga. Mynta, don ar tylli ki jingkylli hangne. Kaei ka jingshisha? Mano ba dei ka jingshisha? Mano? Mano ba dei ka jingshisha? U Jisu u long ka jingshisha. Nangta u Jisu u bynrap, jar uba ïeit ïa ka jingshisha, kaba mut jar uba ïeit ïa u Jisu. Mynta ngan pynkylla, phi ong, jingshisha kaba mut u Jisu. Bad ka ktien U Blei ka ong, jar uba ïeit ïa ka jingshisha un shahshkor ïa ka ktien jong nga. Jar uba ïeit ïa u Jisu un shahshkor ïa u Jisu. Sngewthuh ne em? Jar uba ïeit ïa u Jisu un shahshkor ïa u Jisu. Ong jam baroh da kaba rai ka kti kamon, ong, jar uba ïeit ïa ka jingshisha un shahshkor ïa u Jisu. Jar uba ïeit ïa ka jingshisha un shahshkor ïa u Jisu. Jar uba ïeit ïa ka jingshisha un shahshkor ïa u Jisu. Ngi ïaroh ïa me ko Jisu. Ngi mane ïa me ko Jisu. Haleluya. Ko hynmen ko para, la sngewthuh? Sngewthuh ne em? Mynta kane ka dei ka jingma kaba ap tap ïa ngi ha ka jingim jong ngi. U ksuid u ong kumno? U ksuid u ong, wat nym peit ki briew ban shong. Ai ki nam wan shong, phi peit ïa nga. Lada phi peit ïa ki, phin ym ïoh ei ei, phin ïoh ïa ka rong jong ka sopti jong ki, patlun jong ki, sniew jong ki, hynrei phin ym ïoh ei ei. Phin ym shahshkor ïa ka ktien. Jar uba ïeit ïa ka jingshisha kin shahshkor ïa ka ktien. Ka jaiñ ka rong baroh, rong ka kup baroh, kan ym pynlong ïa phi ban shahshkor. Kane ka dei ka jingtlot jong ngi ruh. Ngi beh ïa ka rongpong jong ka pyrthei. Sngewthuh, ngi beh ïa ka rongpong jong ka pyrthei. Katba ngi beh ïa ka rongpong jong ka pyrthei, ngim lah por ban ïeit ïa ka jingshisha. Ngim ju shah shkor ïa ka ktien U Trai kumba phi lem ha phi hangne ruh. Kumno re kumno phi la pynlut ïa ka pisa ka tyngka, wat nym ñiew ki briew. Peit hangne, sngap, shah shkor. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. Ko hynmen ko para. Kane ka dei ka jingkylli kaba ngi dei ban kylli man ka sngi ha ka jingim jong ngi. Haduh katno nga shah shkor ïa U Jisu ha ka jingim jong nga? Haduh katno nga ïeit ïa U Jisu ha ka jingim jong nga? Lada phi ïeit khyndiat, phi ïeng sakhi khyndiat. Lada phi ïeit shibun, phi ïeng sakhi shibun. Dei ne ym dei? Lada baroh ka ri Khasi Hills ki sdang ban ïeit ïa U Jisu shibun, ka Khasi Hills kan long ka ri kaba laitluid. Na baroh ka kynrum kynram kaba ngi lap mynta ha ka jingim jong ngi. Mynjur? Mynjur ne khlem mynjur? Bad ngim ju sngap. Ngim ju puson. Ngim ju wad ïa ka jingshisha. Mynta peit, haduh katno ka sniew ïa ka jingim jong ki hynmen ki para jong ngi. Namar ngi la ïehnoh ïa U Jisu na ka jingim jong ngi. Ngi la sdang ban kam kheiñ kordor ïa ka jingsngewbha jong ka pyrthei. Bad ngi la sdang ban shah shkor ïa u ksuid. Bun ki khun Khristan mynta ki ïeng sakhi na ka bynta u ksuid. Mynjur? Kiba buaid tanglang ki ïeng sakhi na ka bynta jong no? Hato U Jisu u la wan sha kane ka pyrthei da ka bitar kiad shim, pynslap jingpynim, pynslong ba laitluid? U Jisu u tyrwa kiad ïa phi baroh. Mynta ki Khristan ki kam shah shkor ïa u ksuid. Ki Khristan ki kam shah shkor ïa u ksuid. Ki kam ïeit ïa u ksuid. Ki kam ïeit ïa ki kam jingtala jong u. Ym dei ïa ki kam kaba U Jisu u bynshet halor jong ngi. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. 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 Ko hynmen ko para, ha ka jingim ka jong ngi, ngi donkam ban ïeng sakhi na ka bynta ka jingshisha. Kumno ma nga bad ma phi ngi lah ban ïeng sakhi na ka bynta ka jingshisha? Kumno ngi lah ban ïeng sakhi na ka bynta U Khrist ha ka jingim jong ngi? Ha ki kam bad ki ktien. Ha ki kam. Ong jam baroh. Ha ki kam bad ki ktien. Ïa ki kam kiba ngi leh bad ki ktien kiba ngi kren ki dei ban ïeng sakhi na ka bynta U Khrist. Compare, compare, lada phi don ha ka ïew ka hat, lada phi shong taxi, lada phi don ha ka jaka trei, lada phi don bad ki paralok, lada phi don bad ki para klas jong phi, phi dei ban ïeng sakhi na ka bynta ka jingshisha da ka ktien bad ki, ong jam baroh. Don kiba peit shane shatai. Kiba sngap ïa nga jubab. Phi dei ban ïeng sakhi na ka bynta U Khrist da ki ktien bad ki kam. Kylli mynta ïa lade shimet. Haduh katno nga ïeng sakhi na ka bynta U Khrist da ki kam jong nga? Haduh katno ngi ïeng sakhi na ka bynta U Khrist ha ki kam jong nga? Haba phi shong klim, hato phi ïeng sakhi na ka bynta U Khrist? Haba phi shong klim, phi ïeng sakhi na ka bynta U Khrist? Phi ïeng sakhi na ka bynta ka ktien jong U Blei? Khyndiat ngut ong em, bun ngut ki sngap jar, kaba mut ki mynjur, hooid, haba nga shong klim, nga ïeng sakhi na ka bynta U Khrist. Haba phi die buaid, phi ïeng sakhi na ka bynta U Khrist da ki kam jong phi? Haba phi die duma bad biri, phi ïeng sakhi na ka bynta U Khrist? Lehse don kiba khaïi duma ki dom ïa nga mynta. Father, da ki duma, kein nga bsa ïa ki khun jong nga. Mynta phi wan man hikai ïa kine wat nym die duma. Da khaïi ngan bam. Mo. Kiba shet kiad ruh kin dom ïa nga. Namar lada khlem shet kiad, ki khun kim ïoh bam. U Jisu u ong, wan sha nga phi kiba duk baroh, ngan ai ïa phi kiew shet kiad. Wan sha nga kiba shitom, kiba kiar jingkit, ngan tyrwa ïa phi ïa ka sla duma. Wan sha nga phi baroh kiba shitom jingmut, ngan ai ïa phi ïa ka drug. Hato U Jisu u ong? Mano ba ong ïa kane? Mano? U ksuid. Wan sha nga phi baroh phi sngewsih, ngan pyni ïa phi ïa kane ka video, ïa kane ka pornography. Jisu u ong? Baroh ka dar ngut ki apostol jong u, ha ka por lai por ki dang shong peit video bad U Jisu. Hato U Jisu u ong, phi baroh kiba tait la jrem met, wan sha nga, ngan pyni ïa phi ïa ka mobile games. Ha ka por lai por, ka dar ngut ki apostol ki la shong bad U Jisu bad ki dang ïalehkai video games. Ki dang leh aïu? Ki dang leh aïu? Ki kam. Ki kam. Da ki kam jong ki, ki la ïeng sakhi na ka bynta U Khrist. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ko hynmen ko para, phi kiba wan na ka bynta kane ka jingduwai, rai ha ka dohnud ka mynsiem ba ngan ïeng sakhi na ka bynta U Khrist da ki kam kaba nga leh. Lada phi dei ki khynnah skul ne khynnah college, ïeng sakhi na ka bynta U Khrist ha ka college jong phi, ha ki skul jong phi, ha khmat ki paralok jong phi. Phi ki nonghikai, phi kiba trei ha ki office, phi ki nongbylla, ïeng sakhi ïa U Jisu da ki kam jong phi ha khmat ki para nongtrei. Kiba ïeng sakhi na ka bynta U Jisu, kiba ïeit ïa U Jisu, ki dei ban don ki kam kiba khuid, ki dei ban leh ïa ki kam kiba khuid, ki dei ban kren ïa ka ktien kaba khuid, ki ban ïeng sakhi na ka bynta U Jisu. Mynta, kylli ma phi, kylli ma phi ko khun ba ïeit, ïa ki ktien kiba phi kren ki long ki jait ktien aïu? Ki ktien kiba phi kren ki ktien ba don burom? Ïa ki ktien kaba phi kren ha ïing jong phi, ïa ki ktien kaba phi kren bad ki paralok jong phi, ïa ki ktien kiba phi kren bad ki para samla jong phi, ki long ki jait ktien aïu? Hato kita ki ktien ka ïeng sakhi na ka bynta U Khrist? Hato ki ïeng sakhi na ka bynta U Khrist? Jubab? Jubab? Jubab ïa nga? Te ki ktien jong phi ki ïeng sakhi na ka bynta aïu? Ki ktien kaba phi kren ki ïeng sakhi na ka bynta aïu? Lada ym dei ïa U Jisu. Ko long ko mei, long ko pa, sngewthuh, ka daw ka pynjot ïa ka longïing longsem ka long ïa ki kam kaba phi leh bad ki ktien kiba phi kren. Mynjur? Mynjur ne ka mynjur? Ïa ki kam kiba phi leh bad ki ktien kiba phi la kren ki la pynjot ïa ka suk ka saiñ jong ka ïing ka sem jong phi. Namar phim shym la ïeit ïa U Khrist, phim shym la ïeng sakhi na ka bynta U Khrist, bad phim shym la shahshkor ïa ka ktien U Trai. Map ïa nga, nga ong phim shym la, kin dup ïa nga. Sngewthuh? To ngan sa pynkylla, ngim shym la. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Kam jam. Ïaroh ïa U Trai. Ngi ïaroh ïa me ko Jisu. Ngi ïaroh ïa me ko Jisu. Ngi ïaroh ïa me ko Jisu. Haleluya. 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 Ko hynmen ko para, lada ma nga bad ma phi ngim treh ban ïeng sakhi na ka bynta ka jingshisha ba long U Jisu Khrist, ngin ym long kiba laitluid. We will not be free again. We will not be free again. Ngin ym long kiba laitluid. Ngim pat long kiba laitluid, bad ngin ym long ruh kiba laitluid lada ngim treh ban ïeng sakhi na ka bynta ka jingshisha. Phi mynjur ban ïeng sakhi na ka bynta ka jingshisha? Mynjur. Tang mynta, ynda la poi sha ïing, nga kylli ynda phi la poi sha ïing, mynta phi mynjur, namar phi shong ha ïing mane. Haba poi sha ïing, haba phi poi sha ka jaka trei, haba phi don bad ki paralok, phi mynjur ne em? Jubab. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Ko hynmen ko para, lada ngi peit ban wad bniah shaphang kane ka ktien U Trai, shaphang ka jingshisha, nga kwah ban pyrshang ban pynsngewthuh khyndiat ruh ïa ka jingmut ba ïar jong kane ka ktien. Ktien aïu? Jingshisha. Mano ba dei jingshisha? U Jisu, ong jam. U Jisu u long ka jingshisha. Mynta ngi don hapdeng jong ngi bun ki briew ki ong, teng teng ki briew ki wan duwai ïa nga, ki wan da ka jingsngewsih, Father, hana, kita ki briew ki ong, dei namar ba phi la ïoh pdiang ïa U Jisu kum u nongpynim ha ka jingim jong phi, phi pang kumne, phi shitom kumne. Dei namar ba phi la pdiang ïa U Jisu, phi pang, phi shitom kumne. Don kiba ong kumne. Sngewthuh? Don kiba ong kumne. Mano ba ong? Ki bym ngeit ha U Jisu. Ki bym ïeit ïa U Jisu, ki ong ïa ki briew. Mano kita ki briew? Ki Khristan. Kin dup Katholik, kin dup ïa baroh ki kynhun Khristan. Haba ki shitom, haba ki pang, ki leit sha ki briew ba mane ïa ki blei thaw. Bad ki ong ïa ki kumno? Phi pang kumne namar ba phi la pdiang ïa U Jisu. Dei namar ba phi la kylla long Khristan, phi shitom kumne. U Blei um sngewtynnat, U Blei um sngewhun, namar ba phi kylla long Khristan. U Blei aïu uta? U Blei aïu uta u bym sngewtynnat ban pdiang ïa U Jisu ha ka jingim jong ngi? U Blei uba kumno? U Blei u la phah ïa u Khun. Jisu u ong kumno? La kha ïa nga, bad la phah ïa nga, nga la wan sha kane ka pyrthei ban ïeng sakhi na ka bynta ka jingshisha. Mano ba la phah ïa U Jisu? Mano ba la phah ïa U Jisu sha kane ka pyrthei? U Blei u la phah ïa U Jisu sha kane ka pyrthei ba ngin dup ïohi ïa u, ba ngin dup ïoh mad ïa u, ba ngin dup ïeit ïa u, ba ngin dup pdiang ïa u, ba ngin dup sngewthuh ïa ka jingshisha, ba ngin dup tip ïa ka jingshisha, ba ngin dup long kiba laitluid. Tang u Jisu marwei u lah ban pyllaitluid ïa ngi, namar u long marwei, u long ka jingshisha. Ïaroh ïa u Trai. Ïaroh ïa u Trai. Ngi ïaroh ïa me ko Jisu. Nga la ong kumno? U Jisu uba marwei u long ka jingshisha. U Jisu u long uba marwei. Balei nga ong marwei? Namar u long u khun ba marwei jong U Blei. U long u khun ba marwei jong U Blei. Bad u long u khun U Blei. U long u khun marwei jong U Blei. U long u khun U Blei. Bad u long U Blei. Ong jam baroh. Trai kti kamon jong phi. U long u khun ba marwei. U long u khun U Blei. Bad u long U Blei. Bad u long U Blei. Bad u long u nongpynim ba marwei jong ka pyrthei. Bad u long ka jingshisha. Haleluya. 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 Ko hynmen ko para, khyndiat. Ka ktien Hebrew ka kdew ha ngi shaphang ka jingshisha, emet. Ong jam baroh. Ktien Hebrew, khyndiat Hebrew, khyndiat Latin, khyndiat Greek. Pynsanang, tip mynta ka sngi. Kaei ka Latin? Latin nga la kren, kaei ka jingshisha? Kaei ka Latin nga la ong? Veritas. Veritas, ka kren aïu? Jingshisha. Nangta Hebrew mynta? Ong jam baroh? Emet. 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 Kane ka ktien emet, emet ka kren aïu? Jingshisha. Bad hangne haba ngi kren, nga, phi don por ban sngap bha? Phi sngewthuh bha ïa kaba nga kren? Lada phi la tight ngan ym kren, namar nga nang ïalam kham jylliew khyndiat. Ïaroh ïa u Trai. Ïaroh ïa u Trai. Ïaroh ïa u Trai. Haleluya. Emet, emet ka kynthup lai tylli ki dak na ka ktien Hebrew. Lai tylli ki dak na ka ktien Hebrew. Ka dak banyngkong, ka dak pdeng, bad dak khaduh. Sngewthuh? Emet, kaei ka ktien? Ong jam baroh. Emet, ong? Emet. Emet ka kynthup lai tylli ki dak. Ha kine ki lai tylli ki dak, ye ka long ka ktien banyngkong, em ka dei ka ktien ba pdeng duh jong ka dak jong ka Hebrew, bad te ka long ka ktien ba khaduh, ka dak ba khaduh jong ka ktien Hebrew. Sngewthuh, banyngkong, ba pdeng, bad lai tylli ki dak. Kaei ka jingmut? U Jisu u long aïu? Jingshisha. U Jisu u long aïu? Sngewthuh bha, sngewthuh bha, sngap bha. U Jisu u long jingshisha. Ka Hebrew ka kdew ïa ka jingshisha da ka ktien emet, da ka dak banyngkong, ba pdeng duh jong ka dak bad kaba khaduh te, kaba mut u Jisu u long aïu? Jingshisha, Alpha bad Omega. Sngewthuh? Ka ktien, Jisu u ong kumno? Jingshisha. Dak banyngkong, ba khaduh, ba pdeng. Kaba mut, Alpha bad Omega. Banyngkong, ba khaduh, ba pdeng. Na dong sha dong dap aïu? Jingshisha. Mano ba dei kata ka jingshisha? Emet ka mut jingshisha. Emet ka mut mano? Emet ka mut mano? Jisu. Ong jam. Jisu. Mano ba long Alpha bad Omega? Alpha bad Omega u long u Jisu. Sngewthuh? Emet, Alpha bad Omega. Ka jingsdang bad ka jingkut jong ka jingim jong ngi, ka long mano? Jisu. Ka jingim jong ngi baroh kawei ka wan na ïei? Ka jingim jong ngi baroh kawei ka wan na ïei? Jubab, peit wat nym peit trai jaiñ jong phi. Ong jubab, ka jingim jong ngi baroh kawei ka wan na ïei? Ïa met, Jisu. Sngewthuh ne em? Ka jingim jong ngi kan kut bad no? Ong jam. Phi shong katne ngut, katne ngut ki briew nangta. Jisu, Jisu, Jisu. Kumne beit. Ong jam. Ka jingim jong ngi ka sdang bad no? Jisu. Ka jingim jong ngi ka kut bad no? Bad Jisu. Haleluia. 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 Nangta ïa ka ktien Greek, altheias. Altheia. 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 Lada ngi la pule aletheia. Khasi ruh don jingmut khyndiat. Aletheia. Hynrei ym dei aletheia. Sngewthuh ne em? Don bun ki pronunciation. Hynrei nga ong aletheia. Aletheia. Ka mut aïu? Jingshisha. Ha ka phareng ngi ong aletheia kaba jingpynkylla sha ka phareng unconcealed. Ïa kaba la sei madan. Ïa kaba la buhrieh la sei madan. Phi sngap ne ïa nga ne tait? Kaei ka ktien Greek kata ka mut ong? Phi sngewthuh aletheia namar don jingïasyriem bad Khasi, dei ne em dei? Aletheia. Aletheia. Ka mut aïu? Jingshisha. Ka phareng kaba ngi ong, ïa kaba la buhrieh la sei madan. Unconcealed. U Jisu u long ba la buhrieh ha ka jutang barim. Ha ka jutang ba thymmai la pyni ha ngi, la pynpaw ha ngi, la pyni ha ngi. Ïa ka jingshisha ba la buhrieh ha ka jutang barim la paw madan lyngba ka jingwan lyngdoh longsnam bad ka jingshisha la pyni ha ngi. Jingshisha la wan hapdeng jong ngi. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. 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 Sngewthuh ne khlem sngewthuh? U Jisu long aïu? Jingshisha. Nangta, haba U Blei u la wan paw ha u Moses, u Moses u la kylli, ithuh ïa nga ïa ka kyrteng jong me ko Blei. U Blei u long kumno? U Blei u long kumno? Nga long u. Ong jam baroh. Nga long u, nga long. Nga long u, nga long. Haba u Jisu u la wan sha kane ka pyrthei, u Jisu u la ong kumno? Ïoannis 14:6. Ïoannis 14:6. Ïoannis 14:6. U Jisu u la ong kumno? Nga long. U Blei u la ong kumno ha u Moses? Kaei ka kyrteng jong u? Nga long. U Jisu u ong kumno? Ïa uta u nga long, nga dei ma nga. Ïa uta u nga long, kaba U Blei u la pynpaw ha u Moses, la phah ïa nga mynta. Mano ba phah? Nga long u phah ïa u nga long. Sngewthuh ne em? Sngewthuh ne em? Mano ba phah ïa u Jisu? Mano ba la phah ïa u Jisu? Mano? U Blei, uta U Blei kyrteng aïu? Nga long u nga long. Mynta nga long u phah ïa u Jisu. Ïano? U nga long. U nga long. Nga long phah ïa u nga long. Haba u Jisu u la ïathuh ïa ki paidbah, ïa ki apostol, u ong kumno? Nga long Um shym la ong nga long u, nga long biang. Nga long? Nga long? Ka lynti, jingshisha bad ka jingim. Nga long ka, nga long ka, ka long kaba kongsan. Nga long ka lynti. Nga long ka jingshisha. Nga long ka jingim. To mynta, jubab ïa nga. Lada U Jisu u long ka lynti, lada U Jisu u long ka jingshisha, lada U Jisu u long ka jingim, lada nga pdiang ïa U Jisu, ngan ïoh pang? Ngan sa jynjar ha ïing ka sem? Hato baroh ki jingjynjar jong ki ïing ka sem namar ba phi la pdiang ïa U Jisu? Hato baroh ki jingpang jingshitom namar ba phi la pdiang ïa U Jisu? Namar baroh ki jingïap te rut ka long namar ba phi pdiang ïa U Jisu? Phi la ïakynduh accident bad kiba ïeit jong phi ki la ïap, dei namar ba phi la pdiang ïa U Jisu? Lehse u la bakla ñiah. Lehse u la ïohthiah ha ka por ñiah kali. Lehse u la buaid ha ka por la ñiah kali. Ka jingjynjar jong ki ïing ka sem namar ba phim ju ïeit ïa ka jingshisha. Phim ju pdiang ïa ka jingshisha. Phim ju shahshkor ïa ka jingshisha. Phim ju burom ïa ka jingshisha. Phim ju mane ïa ka jingshisha. Sngewthuh? Sngewthuh ne em? Sngewthuh ne em? Mynta wat nym kynnoh ïa U Jisu. Wat nym kynnoh ïa U Jisu na ka bynta kano kano ka daw jong ka jingjot jong phi. Kynnoh ïa lade. Ka dei namar ba ngam shym la ïeit ïa U Jisu. Ka dei namar ba ngam shym la kohnguh ïa U Jisu. Ka dei namar ba ngam shym la shahshkor ïa U Jisu. Nga long kumne mynta. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Balei, balei nga ong kumne ko hynmen ko para? U Jisu u long ka jingshisha. Namar u la ong, nga long ka jingshisha. Nga long ka jingshisha. Bad haba U Jisu u la ong, nga long ka jingshisha, don bun ki briew ki bym pat ithuh ïa ka jingshisha ha ka por. U Pilatus um pat tip ba U Jisu u long jingshisha. Ki rangbah, ïa ki rangbah lyngdoh kim shym la sngewthuh ba U Jisu u long jingshisha. Bun ki Pharisi kim pat tip ba U Jisu u long ka jingshisha. Bun ki stad aiñ kim pat tip ba U Jisu u long ka jingshisha. Bun ki rangbah, bun ki shipai Roman kim pat tip ba U Jisu u long ka jingshisha. Ki nongsynshar jong ki na pdeng ki syiem kim pat sngewthuh ba U Jisu u long ka jingshisha bad ki la pynïap ïa u. Ïaroh ïa U Trai. Lada ma nga bad ma phi ngim sngewthuh ba U Jisu u long ka jingshisha, ngi ruh ngin pynïap ïa U Jisu hapoh jong ngi. Ngi ruh, ngi ruh, un sa leh ma u, peit ïa nga. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ngi ruh ngin sa pynïap ïa U Jisu lada ngim ïeit ïa ka jingshisha. Sngewthuh ne em? Sngewthuh ne em? Khlem sngewthuh? Sngewthuh. Kito kiba la tip ïa ka jingshisha ki la wan mareh sha u. Kito kiba thrang ïa ka jingshisha ki la wan mareh sha u. Ka kyndei kaba mih snam, kaba don ka jingpang mih snam, ka dar snem, ka la tip ba U Jisu u long ka jingshisha. Lada nga tur sha U Jisu ngan sa laitluid. Ka la wan mareh, ka la ktah ïa ka jaiñkup jong U Jisu. Bad shisyndon ka la ïoh pdiang ïa ka jingshisha ha ka jingim jong ka. Bad ka la laitluid. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. U Bartimeus u la shong harud lynti. Haba u tip U Jisu Nasareth u ïaid hangta, u la rai ka kti, u la pyrta, ko Jisu, u khun Dabid, to isynei ïa nga. U Jisu u la sangeh namar uta u matlah u tip ïa ka jingshisha. Saw ngut ki briew ki la wan ïalam uwei u briew ba ïap shiliang sha u Jisu. Da kaba pynphai ïa ka tnum ïing ki la pynhiar ïa u. U Jisu u la peit ïa ki saw ngut namar ki tip ïa ka jingshisha. Dei na kata ka daw ki la wan ïalam ïa uta uba ïap shiliang sha u. Namar ba ki tip ïa ka jingshisha, u Jisu u la pyllait ïa uta u briew na ka jingpang ïap shiliang. U briew ba pang ñiang lyngkot u la wan mareh sha u Jisu da ka met kaba put jong u bad u ong, Jisu, lada me mon, me lah ban pynkhuid ïa nga. Wat lada u long u briew uba tyngit da ka pop, u la sngewthuh jingshisha ïa kata ka khyllipmat, u la tip ïa ka jingshisha, u Jisu u la pyllait luid ïa u. Ko hynmen ko para, ban laitluid na ki jingshitom jong ngi, na ka jingpang jong ngi, na ka jingjynjar jong ngi, na ka jingkhuri khura jong ki ïing ka sem, ngi dei ban tip ïa ka jingshisha. Ngi dei ban ïeit ïa ka jingshisha. Ngi dei ban shahshkor ïa ka jingshisha. Ngi dei ban im ïa ka jingshisha da ka ktien jong ngi, da ki kam jong ngi. Sngewthuh? Sngewthuh? Lada ngi ïai bteng ban leh kajuh shi kajuh, lada ngi im na kajuh ka kajuh ka pop, ngin ym long kiba laitluid lada ngi duwai katno katno ruh, namar ngim ju duwai sha ka jingshisha. Ka jingduwai jong ngi kam ju mih na ka dohnud jong ngi. Pynban ka mih na ka rmiang shyntur bym don jingeh. Lada ka jingduwai jong ngi ki long ki jingduwai kaba mih na ka shyntur jong ngi, kan ym pyllaitluid ïa ngi, namar ngim don jingngeit ha ka mynsiem jong ngi ba u Jisu u long ka jingshisha. Ngan sangeh hangne. Ka pyrshah ïa la ki khmat jong phi. Lada phi wan da ka jingngeit mynta ka sngi, ai ka jingngeit jong phi ka pynlong ïa phi ban pdiang pura ïa u Jisu ha ka jingim jong phi. Ai ka jingngeit jong phi ka pynlong pura ïa phi ban long laitluid. Hato phi tip ïa ka jingshisha? Ong ïa u Jisu, Jisu, naduh mynta ka sngi ngan ngeit, ngan pdiang bad ngan im ïa ka jingim bad me, namar me long ka jingshisha. Duwai naduh ka dohnud. U Jisu un pyllaitluid ïa phi. Ai ka jingngeit jong phi kan roi ha ka mynsiem, ha ka dohnud jong phi. Welcome. Thank you. Only we two only. I also will join with you. I just pray, we like, we normally, we cannot read fully.